Sa shisien pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel DILD. Sngewbha share, like, comment bad wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh sngap ïa kiwei pat ki khana na kane ka channel ynda ngi la pynmih. Ka ruh ka la rynsied pynkloi kum ka skei ka khiat na uwei u maw sha uwei pat. Ym don thliew, ym don sar, ym don riat, ym don ram ha khmat jong ka. Sa shiphang ka la wallam ïa ki khun bad ka la ong, u syiem u dang leit bha ka khmat bad nga sheptieng ban pynkyndit rot ïa u. To nang ïa bam shuwa ma phi bad ki khun. U syiem un mad sa bam ynda ngi la leit phai la shibit. Ka Mahadei ka la thum ïa i khyllung bad ki la ïa sdang ban ïa bam ïa dih sngewbha. Hamar kata ka por ka Shwar ka la par na shadien sor bad ka la khynñiat kynsan ïa ki shapoh riat. Hynrei ka Mahadei ka la kyndat ïa ki khun baroh arngut bad ka la hap ïa lade shapoh thwei kata ka riat ha kata ka synrang. Ka da lynñiar jam, adur lanot, la shet ka dusmon shisngi ïa ka ïing jong nga. Kita ki khun namar ba dang dei ka sngi ba kin im ki la hap da ka jingkyndat ka kmie hapoh kawei ka thliew kaba ha shiteng riat. Mar kumta hi ka Shwar ka la her sha ïing syiem bad ka la phong da ki jaiñ ka Mahadei bad ka la leit phai pat sha kata ka jri. Ka la lap ïa u syiem ba u dang ïohthiah. Ka la ïaid tawiar ïa u lai wat bad ka da synreit um jadu artat artat. Ka la jam lai sien ïa ka shynrong khlieh jong u. Ka la phut uwei u ñiuh khlieh. Ka la ñiad ïa ka kupar jong u da ka pohjat. Ka la sympat da u jyrmi khlaw. Ka la bynthiew, ka la kyrkha ïa ka khmat jong u haban da jam jop. Hadien kata ka la kyrsiew ïa u bad ka ai um ba un dih. Katba u nang dih ka pat ka nang wiat. U la peit lyngngoh ïa ka shiphang bad u la ong, balei sha kmie phi i thang ïong eh katne katne? Ba shit eh ka sngi, ka la jubab, bad nga la ap slem eh ïa phi. Ïa ngin ïa leit noh ba la kem ïong reng. Ka da ñiad ïeit artat da ka rumar ïa ka khmat jong u. Hangta u la sdang ban ïaluh bad ka bad um kynmaw ei ei shuh ïa la ki khun bad ka Mahadei. Ki la poi sha ïing haduh ban da dum. Kane ka Shwar ka la shoh tyndep ïa u bad u la long tang u tyngshop ha khmat ka hima bad ka dorbar. Ïa ki kam ki jam baroh ka pynïaid hi. U la long sisam khmut katba ong ma ka um nud pynlah. Namar um don jingïatip lem ei ei shuh la ka jong, u la ngat ha ka jylli ka Shwar. Ki bapli kita ki khynnah ki la sah hangta baroh shi miet. U hynmen u kdup u pynsyaid ïa la i para da ka met. U pynkjup da i tidu ba in ym ïam eh haba i thngan. Teng teng u khroh bad teng teng u ïa ïam lang bad i. Ynda u la sheptieng bad pisa eh u la pyrta kulmar. Ko mei, ko papa, ngan thngan noh, map noh, lada nga la pynsngewsih ïa phi. Balei phi bret ïa ngi hangne? Nga la sa khrai ka met ba nga kdup ïa i hep. Ale, shim noh ïa ngi. I hep in sa ïap thngan. Ko papa, shu sympat seh ïa nga. Ngan ym runar shuh te. Wow, nga syier, ngam nud khih, nga tieng ïa ki ksuid bad ki koh tympan. Ale seh, wan shaw noh ïa ngi. Teng teng ki ïohthiah klet, teng teng ki kyndit. Ka sangsot aïu kat kane ïa ki khynnah bym pat tip ïa ka pop ïa ka hok. Ha kata ka miet ka bneng ka dum bad ka ïong snia katta katta. Hangta ha lum ruh ka dap tang da ka jingsngewma suda. Ka kitbru ka pah kit kit tylli shi kit kiba im shi kit kiba ïap. Baroh shi miet ha syndah kata ka thliew u pyrbew pat u shad ha khlieh riat. Sawdong sawdong bad u jlew phew shi phew. U suid tynjang u pyrta kaw hoit kaw hoit ha phut lawbah. Ka ding soitan u kjek ka ïaid ter shi ter ïa kata ka them. Ka dkoh ka pah byrïet khut thri ban pynsmiej ïa ki khynnah. Ka Labrador ka kyrkhah khah shi khah hajan kata ka thliew. U Laman pat u kyrhuh hum shi hum kum ban twa ki riat ki ram bad ka ktha bah mawsiang kynjah. Kata ka long ka miet kaba shyrkhei tam ha ka jingim jong ki. Ki kyiuh that shi that hangta ha shiteng riat. U hynmen namar ba tieng bad i para pat namar ba khriat. U duwai u kyrpad ba kan shai noh ka miet. Hynrei ka nang kham jlan pynban bun shah. Um nud peit ïa ka jingdum, u khapbrip tiaw bad u pynsyndait ngap bad la i para. Khatduh kata ka miet ba jlan ka la wai, ka sngi ka la phrong la ki kjat na khap ki lum ba jngum. Bad ka la wan shad ha pyrshah ka thliew ba don kine ki khynnah. Ka la lap ïa ki haba dang ïoh thiah klet. Bad ka la pynsyaid ïa ki haduh ba kin da ïoh thiah bha. Ki la kyndit ynda la jrong bha ka sngi. Hangta u hynmen u la pyrta baroh shi step. Ko mei, ko mei, ale noh seh mei, haduh ba la jan set ka ryndang. Uwei u tymmen uba la wan thoh dieng sha kata ka jaka, haba u la ïohsngew ïa kata ka jingpyrta, u la sheptieng bad u la khreh ban phet noh sha ïing. Ynda u la sngap thuh bha ba kam dei ka jingpyrta ksuid, u la leit jngoh na khlieh kata ka synrang bad u la ïohi ïa kita ki khynnah baroh arngut. U la pam da u jyrmi uba jrong bad u la teh ha la syngkai bad ha trai u dieng bah bad u la hiar suki ban leit shim ïa ki. U la sei ïa ki khlem mynsaw bad u la ïalam ïa ki sha la ïing. Ka tnga jong u ka la kmen haduh katta katta namar ba kim don khun. Man ka sngi une u hynmen u leit bah ïa la i para sha kata ka jaka ba la hap ka kmie. U da ïam pait dohnud namar jong ka. Ha kawei ka step i la wan her iwei i sim syiem bad i la ong, Ko hep, ha ka sngi kaba khyndai i mei jong phi in kren ha phi lada phin wan ban nam ïa la ka jingshitom hangne. Kynmaw, wat haram ïa kita kiba la leh bha ïa phi. Tang kumta de i shu jah noh la ka jah hangta hapoh bniap. Ha ka sngi kaba khyndai uta u khynnah lem bad la i para u la leit ïam harud kata ka thwei. Ko mei ba ïeit, ale ai buiñ noh seh ïa i hep bapli, i la thngan bad rai khoh eh, i la sah sa tang ka shyieng bad ka snep. Phi la klet mo mei ïa ngi? Hangta ka um ka shad kynting bad ka la thnam kum ban sa mih u mrad aïu re. Sa shiphang u la ïohsngew ïa ka jingsawa kum ka jingud u ngap ha sympa maw. Nangta la mih ka sur briew kumne. Khun Kynrad Ksiar, nga pait dohnud ïa ka jingïam jong phi. Ka pang ka mynsiem jong nga ha kato ka miet ba phi ïam. Nga pisa bad nga khuslai haduh katta katta na ka bynta jong phi. Mynta lada ngan sngap jar, kine ki maw kin kang bad kin kren briew. Ka niang riang kam shah satia ïa nga ban mih sha ryngkew. Pashat lai tylli ki ktang ba ngan pyndap buiñ ïa i para. U la pynnoh lai tylli ki ktang shapoh thwei bad ka la kjit sha trai. Bad ynda sa shiphang ka la kyndat ïa ki sharud, u la shim ïa ki bad u la leit lam sha ïing. Ynda la lut, u la leit nam biang harud kata ka thwei. Hynrei ka niang riang ka la sngew synei eh ïa kita ki khynnah bad ka kmie, kumta ka la shah ïa ka shiwat ba kan peit ïa la ki khun. Ka la mih ha sla um bad ka la shim ïa ita i barit bad ka la kynoi ïa i haduh ba in da ïohthiah. Ka la doh la dait ïa i haban da hun. Shim noh keiñ khun Kynrad, ka la ong ha uta u hynmen. Sumar bha ïa i hep, ai in jliah da une u ñiuh khlieh jong nga haba i thngan ne i sliang. Ka lei um kam shah shuh ba ngan ïai mih kumne man ka teng, ba nga pynwit ïa ka leit ka wan jong ka. Katto te phin ym ïohi shuh ïa ka khmat jong nga lano lano ruh. Ko mei, la ong uta u khynnah. Shisha, ngan ym ïohi shuh mei ïa phi. Ka jynjar te tang ïa ngi seh mei ha ka pyrthei baroh shirta.